Kane kalong kajingpan bena badon kam. Ka office jong u district medical and health officer Ribhoi district nongpo kan penlong ye kajingpan di dawai yada jingpang polio habarok kowe ke district jong ka Ribhoi kaban sedang nadu ka arpu saw terik hadu arpun riu terik ukalalengkot arajar arpu ar. Kumta nga kentu ye barok ki kemi ki kpa bakin lek yalam ye ki kunrit jong ki barok nadu ki badang kha hadu kitu ki bahapo sansnem karta sya ki polio pos bala penbet lepa da ki health center hapo ki snong jong pi haka arpu saw terik ukalalengkot. Haki sngi baka health team kawan ya syaki kerdop ying jong pi ru lakarpat ya barok ban yarap ya ki ban pendep ya ka program. Ngikir parit ya barok ki rang bak snong nong ya lambalang ki nong hikai school ki Anganwadi workers ashas bat kumjur ki sing treimon ngobha bakin ailang ka ketika mon ka ketika diang nakabenta ka koyak ya ki kunrit kena bat ban yada nakajingpang polio hapo ka district Kublai Shibun.